Kesing bahalang nyau terap youth council jong krang menta kesingi kelalit ban penkhut ya ka yau krang. Hakini kejing penkhut yau lawan banis nok tilang nadu presiden jong kenhun Voice of the People Party uba Aden Basayomot na lor kinong yalam jong keseng. Kenal por bangawan sini hakisnam arajar khatra khatkenda khatnyau khatra ngami bangani ka surok kan desniu kadi dengan sai pietet hila si ke gadau ka pelong ngalai keleng abang ya kene ka ri ka be ka jungi kidan shibun ki surok shaki jaka nong kendong ki besniu bat ka dau hi ka balap kalong ka jiya jong kini ki kali he ki bakit palapur ki bakit laipo Southampton sedena mar ka takadau kani ka surok ka sniu ki pun ki jaka ki bangangala ban yi ke baksa taksa yi ki nong song hidu ya ki surok ki babha la penjot ki surok ki babha da ka jiya ji kali ki bakit ki mar ki ba ka jingkit thia ki kali nilai ni gini ki kindiat nem ka dom ka jekren ya kata ka jing khai do yong to hapeng ka jing thang bat ni ba ki kali ki ba khai do yong to kiale banyak ya kilimpi ke sakendong kai pat ka bakta yang ni paiba long ni du no ya ka surok ka babha ngapanya ya ka surok ka siu di sosat mengi pat ka sarkar ba ka thok kandang ka ta ka khai do yong to ni ki ka support Deta hadu pandai ke jingyap jugi beriu si kipar doyong. Yin hap anong kipat ba ki bastat. Habangi ngi iye kini ke ike. Tika mo ko small tunat bani don ringkat ba phi ka seng HYC. Habang atim ba pin pelong ye ka program ngakwa bani don ringkat namar balai ngaju small tunat ban ai min sim ki khon samla. Habang ki shim ka sin jam ban le ki kam ki babha. Ban penbe ye ka jingpen khot kalong ka badon kam. Kamdei tangga mat lani kamdei tangga ka jing pendap rukom ka jongpi mereka long ka jing kai ngi bangin snow thu kumno berle khut